ka program jong ka jingra ke jong ka jingdap ka basan posnam jong ka Ribhoi District Sports Association kala nangyat bha sha shakman leng barak jingile kai sports paper kiba ka RBDSA ka jupen le kai bat shimbantaru shikiwe ki lumpung bakham he lagane he ki state level ne shadu national level lengba ki thei ba kirangile kai kiba na ka string hagane ka jingya shaprang jong ka jingra ke ya gane ka lungkhu snam nalor ki we ki cha jing le kai sports ki balai shimbanta de ki rang ba ki thei le kai na ka Ribhoi district ki ba kan thup nadu ki thei samla ki rang samla ki khanna bat kum jo hadu ki rang ba la yo i bat sakhiru i jing le kai football jong ki bala rang ba karta hagaba hakawat baningkong la sakhi ka jing le kai jong ka kunhun ki officer na kitanat ba pher jong ka district persha e ka Eastern Ribhoi Sports Association kabala jom na ka kunhun ki officer da ar la shigol kabala rung sundan shaga final kat ba hakawat ka ba ar pat la sakhi ka jing le kai hapdang gi khot jong ka RBDSA persha e ka Western Ribhoi Sports Association hakaba armut ki MLA ki lami madan ban yakhun hagate ki jing le kai ki balami bani le kai na ka kunhun RBDSA ki ba kan thop UMLA ka mauhati ba Charles Marngar baru MLA ka nongpo constituency ba Meral Bonds im haba sakhi ka te ka jing yakhun ka jing le kai ki la long ka ba itanan bat ka ba shongshin namar ka la long para ba yak khait ha hapadan ki te ki artli ki kunhun haka kelas tem ka WRBSA ka la yo ban pinki ya ka jar baningkong haka ba ka la yo ban thep ka gol baningkong badde ka kalamet haka minute bakhadu ka RBDSA ka la yo ban pinphai ya ka shigol ka bala penlong ban yadro haka ne ka jing yakhun bat ka bala penlong ru i ki referee ban rai ban penlong daga jingshut tie breaker kaba ka WRBSA kala tam shigol bat kala job sendon ya kane ka jing yakhun bat ka bala yo sendon ban rung shaka final kaba on sai khun persha bat ka kunhun ki officer